Sasisin ka setiap ka basuk bat ka badap jing kermen ye pi baro. Nakal yang jo ka good news tibi ngi pediang sumhaya pi syakani ka program wan ban mane. Kabalong ka kubor setiap syua bengin sedang ye ki kam ki jam jongi. Hakani ka sni baro ka wei jongka. Sasisin nga ai ka blaya pi baro. Haka kerteng ka jong utrai bat unong pen iem ba ik e jongi uji sukris. Bat ka kubor jo ka jing ye puson lang hakani ka setiap kalong. Ya kabangalapan siya nung rim, nakasiti kabaningkong u apstol po, siya kitesalani kalanong kabasan, kadikon kabakat pra. Bat kiktin kiba ong kumne. Haka ka baro, topin ay kajing ay ngu, namarka nekeng, kalong kamuan ublay, ha u Kris Jesu syapi. Bat kapang padeng, jong kajing ya pusan haka neka setiap kalong ya kabangalapan kerteng. Kajing sengawu ya oblay. Kajing sengawu ya oblay. Kane kabenta kabangalapan sengaw ha pedeng congi. Kade kabenta ha kabau apostol Paul Ukren lane ukentu ya ki bangit ha Tesaloni. Baki de ban sengawu ya oblay. Ubala ya lam bat ubala don ringkat ha kajing im kajongki. Katkum ki history ki yatu hangi baki don ki por. Baki bangit ha Tesaloni ki mat ya kajing sya pensi tombeng. Haka sorka rom. Namar ka jingai bat ka jing pediang ka jongki ya ka gospel ukris. Kadai ka por ka ba tan na ka benta jongki. Henry wat ha pedeng ka ba kum ka taru u apostol Paul. U ai men sim ya ki bakinang ban aingu ya ublay. Namar ka nehi kalong ka mon ka ba ublay u syam sengobha. Kumba u syam sengobha ya ukon jong u Jesu Kris. Kiperlok baik. Lingba ka ni kabenta ka don ka kubor ka bahika yangi. Bah ka jingat lenti jo ka jingim ka jongi. Nyimat bat ni kendu sibun ki ki. Hoy kumba ka ni kasni ka deiru kasni ka bakadu jong une usnam hajar pusan. Sibir siteng senya un sakliap no. Bat ha ka batang setangkat to kat ni kenta. Ngin sa pediang bat jamno sya usnem ubat mai. Kiperaman simba koridor habangi kertiang din nadu ke Chitrik u Januari hadu ke live huiterik u Desember kebalong menta ke singimat halaki jong ki jingi syam ki jingi kendu ki jongi. Don na pedeng jongi kiba matang ki jingdap yang ki jing suk ki jing kemen ki jing pahu banlong balongru usnem jingkerku. Badon ru na pedeng jungi lang bau ne usnyam kiba matang ki jing ki jing jenjar ki jing pang ki jing sitom ki jing duk ki jing kerdu ki jing kutlan kat syaba persang kendu mau siang habayat ha kelenti ba bet basai henry ulu badum uka lenti badru kiba du ya kiba kiba ton henry wal ha pedeng kini ki ru nyisnyangu bangi don ya ublay ubomji ino sa yang i hangta. Henry ubak loylan. Ban kener daki kesang ti blay baklan bor jong bat ni long kumne kumbangi long menta. Ki paramen sim bakordor. Sisin perkat. Kalong kabay si yang i banlong kiba siangu ya ublay. Habangi mat ya kijing bat ikijing kerdu. Nyimyo ya kabam kadi kababyang, nyimyo ya kabangi kwa bat angnut, nyimpoy siya katong kabangi temu, kumnote, nginang ban singawngu habakumne, kajya yangi. Kaway na kidaw kabapenlong yangi kumta, kalong bangi kmi lenti tang ya kababahas suda. Tang ya kabapahu pahay, tang kababit kababyang, bakijing temu barok kin urlong. Kamla ban long kumta. Ngidai ban singaw tu bat ban kemen yaka keba ublay u ai hangi. Bat ngidai ban singaw ya ngiken mau ya Paul bat usilas. Habaki syaset haka ying bendi namar ka gospel ukris. Ka jing jenjar ka jing kordit ki ban yaki. Penban keba pela kalong wat hangta haying bendiru. Kim syam sange hakabar wai
bat ya ro ya oblay kam ki apostol khat riu arpusan kane kalong kanuksa kabahika yangi kamper hakano kabenta kabanye syam ya kendu henry kabadon kam yangi kalong bangi shu sgangu ya oblay Ngis ngangu ya oblay ubala yalam yangi naduka shitarik u January haduka neka life huwaitarik u December Ni aingu ya oblay baula ker ula dayangi na uslamp kasngi Bala pelat yang ina ki jingpang ki jing shitom baula kerko yang i hakikam ki jam jangi bad uba pendapru ya ki jinon kam baro namar kata tu nginang ban nyau ya ki jing kerko ki baul blay ula kerko yang i unong ruai syam sim haka KHB ka basan spa kat nyau ruai haba jing im jong pi lapen ki eryong jing kermen ladu baro kata halalong Nyau laki jingker ku jer ki baro. Ayu lalek du belai. De pensa lingo. Ki para mensim bakordor bat ki perlok baik. Ladangila nang ban nyau ya ki jingker ku. Ki jong ublay. Kin donru ki daw. Bangin lek men. Wat hap deng. Ki jing e. Kaktin ke jong ublay ka ong. Ko mensim jonga teker ku yau troy. Bat bar ro kabahanga ya ka kerteng bakhu jong u. Ko mensim jonga tuker ku yau troy bat wat glad ya ke jingle bha jong u baro jing rwai sam shi spa lai iwe haduar to ble un yo ya kaban isne bat ker ku ya baro ki ba pen bat ki ba snap ya kane ka jing puson na ka tin ka jong ublay ha kane ka step bat ublay na ka menta ka buram ka jong u amen tengin pendam sisi na ki jing duai tengi duai Kok pa jungi ubahab neng bat ubah sijrong tam ia. Sesisian ni aingu ya meko kendrat baik ia. Kebami penyo hangi ya kanika por kabakordor. Kebangi yo ko kendrat baik ia. Ya keban sngap ban puson. Ya ka kubor na kaktin kabaim ka jong me. Kabami la ibit ko try ya keban pensngau leng bau syakri ubar rit jong me ko kendrat hakanika step jo kanika sngi. Kabapen ken mau ha pedeng jong yi ko try. Bakum ki khon ki jong me bakum ki bangai ha me ko try. Bangi nang ban sngangu ya me ha ki por baro jo ka jing em ka jong yi. Kendrat ba ik ya ngi aingu ru ya ka jing lambat ya ka jing dan rengkat ka jong me leng bau ne usnyam na du bas dang jong u hadu kanika sngi ka bakhat du ko try ba ik ya. Hakabasa tangkat to kan ikan tangin sayo ban jam no bat ban pediang ya usnem ubat mai kenrat haka jingat lenti ke jongi leng bau ne usnem don na pedeng jongi kiba mat ya ki jing pang ki jing sistem ki jing duk ki jing kerdu kiba harukom haka jing im ke jongi henry ngis ngaungu ya me ko try wala hap deng kita ki bangi ya syam ya kendu haka jing im ke jongi ru Henry kabamela ya lam yangi bat kabame pelong yangi kumne kumbangi long menta namar kata ya rap yangi ko try baka donut ka mensim ka jongi banginang ban sngongu ya me bat bangin aingu ya me ko kendrat bai ek ya laka long hakapor ka ba e ka ba jenjar laka long ru hakapor ka ba sngo bha ka ba dap ka ba biang bat bangi yok mat ru ya ka jingker khu ya rap yangi ko try banginam klat ya ki jingker khu ki ba melakar khu ha ka jing em ka jongi Henry bangin nang ya ki halakas ngi jo ka jing em ka jongi khnang bakan long ka bor yangi ko try habangi hap ha ki jing tenju ki babun jan bangi la ko try ban yang skam bat ban yai ni skam bat ban pen skam ya ka jing het ka jongi ya me Christian boru ko try ba ik ya lengba ki si basa jo ka jing em ka jongi bato ya lamru ko try lengba kan ka si baro ka we ha pedeng ki kam ki jam ki jongi ki jing try ki jing kta ka jongi bangi la at try ba ik ya baki e ka bangin le bakan long ka be de dur bat ka mon ka jong me tos ngausen bato pediang ko try ya ka jing duai bat ya ka jing khot karpan ka jongi ha kan ka por na baik ini barok nyipan ngibuti ha ka kerteng ka jong uji Yesus Kristus ngi duai amen